Ka mukotduma ka pynkynmaw ïa ka jingshah pynïap ba pawnam jong u Raja Raghuwanshi, ka la paw pyrthei ha Uttarakhand. Ha kaba u Shubham Chaudhary uba don na Gurugram u la lait na ka jingma kaba la ban ap ïa ka jingim jong u. U Shubham u la lap ba ka tnga jong u kaba u la poi kha ha kaba sdang jong une u snem ka la thied ïa ka nar online kaba la pynmih ïa ka jingsuba ba ka don ka jingthmu kaba sniew. Da kaba tieng ïa ka jingshngaiñ jong u, u la thung ïa ka tnat tohkit shimet ban tohkit ïa ki kam jong ka. Ha ka jingtohkit la lap ba ka dang ïakynduh ïa u ba ïeit jong ka ha kawei ka hotel ha Tapovan Rishikesh. Da kaba leh stet u Shubham u la pynrung ïa ki pulit bad u la kem ïa ka tnga jong u. Kumba la ïathuh da ka Nai Bharat Times, ka jingtohkit jong ka tnat tohkit ka la pynpaw ba ka tnga jong u Shubham bad u ba ïeit jong ka ki la thmu ban mih noh na Gurugram bad ban sah lang ha Rishikesh. Ha ka 30 tarik jong u September ki la poi ha kawei ka hotel ha Tapovan, ha kaba kitei ki arngut ki la bud dien da ki nongtohkit. U Shubham u la pyntip sha ki pulit jong ka thaiñ ban pan jingïarap kaba kyrkieh. Ki pulit hapoh ka jingïalam jong u Inspector Lakshmi Pan jong ka Muniki Riti ki la poi ha katei ka hotel ha ka por 4 baje mynstep bad ki la rung sha ka kamra kaba 202, ha kaba ki la lap ïa ka tnga bad u ba ïeit jong ka ha ka jinglong kaba lah ban ïa pyrshah. Ha ka jingtohkit, utei u ba ïeit jong ka u la kam ba u la bud ïa u Shubham katto katne sngi shuwa katei ka jingjia. Ka jingkhih win ka la mih ha katei ka hotel kaba la khring ïa ka jingpyrkhat jong ki nongtrei bad ki nongwan jngohkai kiba don hajan. Hynrei u Shubham u la jied ban ym ujor ei ei pyrshah ïa ka tnga jong u bad ïa u ba ïeit jong ka. Ha ka jaka kata u la pynduh noh ïa baroh ki jingïadei bad u la mih noh na katei ka hotel hadien ka jingïakynad. Katkum ka khubor jong ka Nai Bharat Times, ki bor pynïaid ki la pynthikna ba ym shym la leh kano kano ka sienjam katkum ka aiñ, namar ba ym shym la don kano kano ka jingujor kaba pura. Katei ka mukotduma ka la wanrah mardor ïa ka jingïanujor bad ka jingshah pynïap ba pawnam jong u Raja Raghuwanshi ha Indore, ha kaba u Raghuwanshi u la shah pynïap ha ka tnga jong u ha ka por ba ki leit ha Meghalaya namar ka jingïadei jong ka bad uwei pat u briew.